Ke Dr. Fenela L. Nonglait ke bedai nongesaj ain bapau khmat ke jela meklaya ke Arfratrik leber arca Arpsau ke la penpau baka priange ke rai bela shim dagi nongelam ke Bharatiya Janata Party BJP ban kershan ki kertong ke National People's Party hak election MP Lok Sabha na Shillong bat tura parliamentary seat halor ke nongrem bakum ke BJP pat kamdai bania penyi ki mat yakran ki badai bania kran sepedeng India kombon shukudau baka Dr. Fenela kadika wei ne pedeng ki belapan tiket na ke BJP ban ya airang ya election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat kaban long khat khandai trek we yong archa Arpsau haswa baka parti kan Shimrai ban kershani ke NPP kala ong baka numi penpat bat ki mat yakran ki badai bania kran sedali bat ki baka BJP ke kershan ru ki de ban don hakata kan nongrem kala ong baka rai jeng kershan da ke BJP kamdai pat ban long kum ki masih sam kemut Rai jongka BJP naga Delhi ke bor bahalotam jongka BJP jongka jela bapher jongka India baro lashim ki rai ke wakia thir ya Husan bha maybe ti kumta hero ke ni jela me khaya ni rai hoi ka pensusi na mangila pen khre dre ngapadiang padi ke ni rai namar ke di rai maybe ka balak wan ra ka jing bha kham bha shu nang ni shakmat padi nam ta jela ke jongi namar hadal hi dan tang ar benta basong sensyar basong persyak ti kita gi basong persyak la tek mano ba kita basong sensyar la tek mano ti basong hak jing sensyar hi ki dan kham dan ka scope nam ta bung ong pi ka development ki massive development ka rai ka par ka he do mde ka scheme le la banyo utu basong persyak udon ka scheme ka jong Ndai kibasyon hakal yang sensyap ki wanra ke development ke ba POE ki jelang mamarjan ke jongi kum no gi yo kita ki development te de nang kata dalong kata ka rai ke jongi maybe ke rai na menta ke jing bahi pediang da ka ba shania ba kita ki nang yalam namar bad kentat yang ngar gi kham kentat tu ki bapli te kila I mean same teman yang ba whatever it is kendan kat lang te ngaro kendan kat lang bat ki te kuntahi ya kermen ba kani ka support ka bangi ai bede kamde wan ka support ka bangin compromise kan namar ngahi baro kitip bangam ju compromise ki issue ki bede bat ka Delhi hi ki issue bede bat kinong mi khmat ka Delhi hi bede central issue hi yem de ban compromise dal ni ladangi dan hagan bat kita gi bayo jing kershan ro ki de bandan hakata ka ju kanong rem hi ba longko mo gumno ngin nam de ban compromise ya ki issues ki bayo de bat ka hak long try jom ki japan ye jom BJP ha bo ade nang tu kila contact ki badai ki bor mana Delhi kila contact nga but kate ka lenti hi ka dan namar haddo ka last moment hi di tangkap teng jonga hi namar dan ka jingkershan ka barat ba ba na ka jalla ka stang ka teng jonga ngam tip shu ka blockade ka de ha e bede but ka e ka to internal commitment ka bakidan bede bat ki am nam la ban tip ni kay katan rai to ka rai ba nga shim bet in the long run kana man bangila tip bangi rai kumtar ng suthu ba kadan ka benefit ya ka state hi ken ti kumbang ong ta kam day ban long in a compromise manner ba de bangin chu long masih sam khumut ke yanu te ni hablong alert hablong aware ru te habai de hi ba ka campaign te ngam tip na ka party kumno klay handle ya ka campaign ka balong day lang ka balong hagajo ka platform ngam tip ha kanu kam ki pen bet kata tamanga thai ginda dan hi ka chi ya pen bet namar kilalon na kinong yalam jo ki office ki jongki hi ti kinele kata ka badan kam te ka campaign chuki nga thai ke dang ka bala pawum ta te ka long ka campaign lang ni ngati ka campaign jonga hi ka de ka campaign BJP te ngam thai bang na kawan kanu ka jing pensngawi nga yalor kata dengan ada kimenjor banga campaign ka nongrem ka jonga bade ki issues ki jonga hi baka yang haka BJP te ki kloy mani te man accept ya kata de nan let yo ka thut teman ya ki tingam la man kata bade ki ngate ngam de leader bade haka tu ka yu tingam la man shimi kata ka jing kle ban ya lam ya ki shata shanu ken Kasyong ko office bakan le kata daga ji trailang kita ki parlok ki ba shim benta dan kalian jonga te ngam la ban ong ye ki we namangam de hi manga te ban ye le ne da de manga ba ye le tengan nang te ban ong ye ki no ban ye dan lang da dam de hi da la de hi ban shim ji kle ba ngam la ban ke kle ko party ba ka we ba ken
kinong Krisyan ki jonga pada tikim di tinang Krisyan na ka BJP lo ki babun hi ba Krisyan ki badina syaba jo ka BJP tu te kam long fair ke nya nga pada mangan interfere ke ni ka hok jongki pada ba man balai lot ke jongki te kidan kam bakin haban handle hi ba ni ka badai ban ong haban ong you ought not to be silent when you ought to be speaking temde hi ban syak ni kata namar ba ka jing thu jong ki ban long long ya lam ru kalong kata hi padiada ken te kini ki no gini jing thu la da ki namar hi ka BJP kalong national concept ke NPP pada kadang nak ijong te haba ki much lang kom ni te kidi ban ya buram lang kan we kidi ban buram ki issues of the BJP de BJP ke buram ki issues of the NPP te kidi ban ya buram lang kata hi ke support base ke ba ngar nga ai menta ki bangin ya buram lang na menta ka BJP menta ro ka jing ya tai lang menta kalong to play a greater role pada ha ka bangin laban forge ahead ki ini ya chakmat da ka jing tip kan de dan kanu ke ego crisis kan tang bom yo ngin ne na kumta na ne tang bado mong na kumta na nga so ta hi ba whatever it is kadi ka plan ka ba syaka bode ka bong blin ng punong thao thao dan ka jong ka jing plan khambha shu namar kom kinong yalam hi ngim de bin yalam kan ha ka election yalam hi ki ko ba halor ka longgaman jo ka jingya ilti shaka election MP Lok Sabha kamtam na Shillong parliamentary seat kani kanong site an kala kuntui kirtong banumi kawang kti iwai pat ba kunturu ba kinum pengkle chaktung yakimat yakran ga chaj benrio my best wishes shrai I bok yang na do mensin ni nong ya tang bakilan not shaban mi MP election it's not a joke ani like 100 constituency he kan day ka so tang bakila dan shwa ka tu ka strength but ka willingness bakin tur bakin mi ka adehi ka one of the success story jo ki bakila long kita ki MP candidate my best wishes kita ska nanti maki barok ki dan ka jo issues ki jo nong rem ka baki le na menta ki mut na menta na ka ya ka jai kan re ki ba away kita song tangam ta ba minum day ban plat ba kajela ka jongi kadang dan kam ba gadong syadong start from ka basic need ken long ka jingdan kam ngong dokharu ang roti kapra makan ki ang kabam kan kap kasam ka shong ka ying shong yin sa tana kini ki basic rights jong ubrel ro kajela ka jongi kampat kot ka bor bangin la ban pendiang piman tatang kamelur ngidang dan kam nabar tabangin kang ya kita ki bor ki banabar bakin one room ka jela ga jongi te kan ka pau bit si ka dai e ya kita gi bakran bit kamta bangi hingin pakla ban sustain dalade na pete langin pakla ban im dalade bangin pendiang ngidan kam ya ki we tangi melur ngong pingin dan kam nabar almost 90% jong ka jingdan kam jong ka jela jungi nginang ka ba te ngide benang benong diplomatik ngimde ban snow biang lut atat ban kiar na kani ka jing ya penya dai pekmo ka yuri Amerika ka penya pia ya ka religion ba ya ka state ka jong ha ba ki ekran ya ka religion kim jukran ya politics ka ba ki ekran ya ka state kim jukran ya ka religion te ka bhahi baname namar bara onong song pide no ka balang ro de no ka niang ro de ka no ka jinget ro ki hap hi hakata ka jing long jing man kom unong song citizens te nai pia citizen ubaret ne ubahe uba kom na kanu ga niam ne kanu ga jinget dai shimbet ya ka jing dan kam ka baning kong ka jongki jing dan kam ka ban itho ya ki kom kinong song ndai ban mislead ya kan ne ka kani ka jingale jungi kom kathma katien ne kathma niam e banele kani ka jingale ka jungi kom kathma jo ka jai kan re me haban yai bet ka stick bet ka ideology jong ka jai kan re ko wai ka paki life us em ki khat am mai kin yang ka jing so sarong khala ka ri jungi paki wai ki bai ni shaba kin buram arsha kin kari wabet ke babiang haki e baro kin ndai din ta nangin dalade tingitan te katu ga jinglong ga chongi ngin de ban ai encouragement
Tinggi ban ai mensin di kini baru ki ban yang mentang ai mensin ki. Wakin num do jing kermentang ba pila yang do kade ke jing job shoy pi. Ba pila nut ban mi ngalele ngaso ayu ba to ko nomor ke mentali kadan kani ke jing trem ke jing ima ke bajur bahai ke jing beriu jing te kadan ke jing sosial bahai ke jing beriu jing ke jing beriu jing mentah kadan kini ki ma ke jing ma jong ka an jong general law yang ka an sarkar India kini ki an sarkar India ba penmi na state assembly jing ba penmi na ka parliament dan ni kini ki an di ki trekam hajla jing kini ki an ki balok et cekor dragonian laws kyo kini ki an ladang ni they ban long brave enough to them te ban handle gini an te kini ki nong yalam ki jongi menta kini ki MP candidate baro ki they ban long brave enough can speak the issue te ban kran bet ya ka ba they ban abo ni nong yalam jongi kran ne kani ka party jongi kan kran ne ni upat ba jongi ban kran la pihak ban long bet sakmat ban kan aspek eye contact di bandan ki bre gi bale kami gani kamu nama bale ni gadang dan ga jinya da kan di setri ga jungi gadang dan ni kan di sek schedule gadang dan ke jing thmu gi dan ki ba ang ba weng na ga ni sek schedule man kan ni sek schedule de gadan non ta ban ai jinya da the few weng no ga ni ban ai jinya da kalong ga jing ma ga ba khra ba ga jai ba jing ni mangi dang dan kam di ga ni Namar ko mga ong ipi kalay ko siem gi kat adalay pat dan jito da kaan. Ang dan naga jito tan naga ni ka sexual. Tingidan kam banta ban te la kami kinyo ki atem ban ong man pen klam no sexual. Dada ki kan misinterpretation of law daga jing batay klumare ka an ka buon mahamanta. Da kita ki article pendan kam na utaw section and pendan kam can have ban nang ban interpret ka an into to. Namar mis ban interpret de ka an ne dala trai kam ban tu ka an am dan jing mak te de phi he ne phi ret nem dan phim la she ban e it's kini ki MP ki jongi kim de ban up ya u ne ka ne ka ka the ne ka tai bakin kren they have to be the one ki de maki te ban sim shabi jo ka ja ban re jongi man ta kan dan haki ban play ne ban khang ka na dan ka humble request ka jonga kawan nado kaman sim na thai ka request yung babon balang de kata hi nado kinong song di baret bagi he bagi dan kata jo request wasubha banya avoid banya kiar lailum laiwa na kabaya kawang kti iwe na kabayan ya thau mau kilo mau gram iwe namar bandar pia thau le wa kata kata rajur kaprano tindai ya kran betek ya kimat ya kiso ya ki kula ki bangingi bat ki hakano ko rukam ki hinpen trekam namar bale bala phile che Delhi pihak an pensyai ba bangan le che Delhi kom unang persya wa national yang persya ki bale trinam ba congress ba TMC ba kita dadang ile che Delhi ba kinang sensya ngi daitang ba kita ki lo mangile kita ti phimdei banya ban penlong sok pedung ban penlong victim ya ki pai ba jongi bla sha victimize lupa da kan ni kecing kia jongi jenda jongi pai ba jongi le kala da long victim lupa te hakan ni kecing long ka sensar khadar kumni te dangi hi ki de kinong yalam hi menta hakan ni ka kabaya de ka khia bhagan ni kecing kit ka ki pai ba ki hapan pendap asai nama ba phele kam ni ka sting no te hajika ban so khia so sting hajika ba kin lek kim lek choban khabot I mean si miki ka balong ka speech ke jongki ka campaign ke jongki ka belong fair and square kan ka bom dan jing kren chanem dan jing jai kren bet ka ya ki pai ba ayu ni pin e ki pai ba ya ka nong rem ka jongki ba kom nong in le ka ni ka nong rem jongki ba kan orlong kan te de ban i nong rem kham ban i bede ko ai ga ban le namar bi ka jabo ka dan lukum ya ka ni ka schedule ne gini ki issues jo gaje beri mo ka ILP ka jabo kala dan lupa haka kala da pipen ki de gini ki issue jo gaje beri pipen ki pim la le ai bade ta mandi lo pim mi odi issue da pipen i bade ka solution kine ka jabo ka dan hakmat hapo ka kala bade da pipen pinam pen ki ya ka tu ka ba dang sa pinang la mandi dan re ya ka issues ka ba long controversial lupa avoid ban ki namala at the end of the day bade hajaga phniyo ban pendan kam ba phinum yo issue
Kalau example kum ka reservation policy, we need to understand that what num raise haki platform ki jongpi ya ki issues badai ba state ki bahak bana handle ka state rabet ki issues ki ba ki batang hadal hi wala ban handle mat ki central issue ke mentala kernyam hak platform MP campaign issue MDC issue MLA hada upai ba sutu issue na nega issue MDC ro hak raj Delhi ne na ki klumar ki pai ba ro Re stick to the point kini ki issue gi bani haban kan tek tambat ka Delhi kini gi issue be dewe ki MLA la update kan handle ha assembly ka election MDC kan sawan ki be ki issue jo MDC nang ban handle ye gani ka balance kan nang ba kan dum pen plumar pa ba namar ba this time na i ba ka bun kala ka confusion benta ke baro ka e ga bade ka e bom dai mangidan kam le ka bade ba kum jo e bob ha menta Kebabhan le, tambah bunsin le but in the right way. The good is always there, but the right is always to be understanding. Ne, they happen to so high. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya